Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore ka khot admission na ka bynta ka nursing bad paramedical course kaba la ithuh da ka Indian Nursing Council. Ka bai admission kaba duna tam bad 100% ka jingïoh kam. Phi lah ruh ban apply da ka education loan. Ka ICA ka pynkhreh ïa ka lawei jong phi. Na ka bynta ka tuition bad coaching kaba bha tam ïa phi, ïasnoh bad ka ICA. U Bah Wanbiang Mithu Bru, u nongshong shnong jong ka shnong Namdong B, West Jaintia Hills District, u la kum klet ïa kawei ka synduk kaba don phra tylli ki mobile, san tylli ki mobile touch screen bad lai tylli ki mobile keypad, kiba u la thied da ka ram na Jowai ban leit die sha shnong, hynrei u la kum klet noh ban rah na u Mawkynroh Rel kaba u buh ha ka por ba u dang kit ïa ki tiar ki tar jong u. Une u rangbah u la kyrpad ïa ki paidbah kiba ïoh ba kin sngewbha ban phone sha u bad ban pynphai namar ba u don hapdeng ka jingjynjar bad ba dei ka mar kaba u shu shim ram. Kino kino kiba ïoh kin sngewbha ban phone ha kine ki number: 0899976672 lane 7085721250. Paralok, phah sha phi kane ka khubor, u sngewbha phi u ïarap ïa nga lada em kiwon kiwon kiba chem ïa ka synduk, kumto re ka heh rap khian hi ka toh i mling ha Katwal. Ini thaw chwa u ku phi Jowai ni ha Wah Kit, chwa u ku phi Jowai ha tang petrol pump na liang Timun ha jrong Katwal, katu Katwal wa rap synrang bha chapoh. Ini thaw em, ini thaw turning bha, ini Katwal em hini. Lada em kiwon kiwon u chem paralok sngewbha ïarap khnang ïa nga nalor jingjar chwa paralok u khon ha hospital. Tang ka bill hospital ïong lei 40 mi de ka su. Sa kite ki tiar u wiar. Ko tiar ki u mut u dai, ko chim ram na Jowai ong ïa u dai sa chnong. Te hi jan ni sa ting khli. Man bru mi u biang to i ki paralok. Lada em ko chem sngewbha ïarap pynpoi lang. Che jia chem phi te phone tu number daw buh hini video paralok. Sngewbha ïarap lang i. Ha ka 22 tarik jong uni u bnai, bnai May, snem 2025. Hapoh ïong sdum em kamwa phra tylli ki mobile, san tylli ki mobile touch screen, kamwa lai tylli ki mobile khian, ki mobile keypad. Paralok hapoh ïong utu sdum. Te sngewbha paralok ïarap khnang share ini video ba ïoh em u tip u khuid mynsiem u ïarap lang ïa i.